Kublai phi baros ka thup khubor jungi kedan Bosco Media Network. Kimat kiba kongsan menta ka singi kilong. Shong Shuki CEM uba penyat CEM prabanai shwa ke election. Palit phai ke KSU arphongot kinong tre company. Daka mukot buma ujor kiseng bhalang rilum garu persha igi karkhana dieng. Ban Ais ngobha ka Frank Yamaha lais pateli ki riam das slap yaki traffic police. Tementang ni phaish ki khubor ki bakhamria. Uba penyat CM MDC ke seng NPP na seorang kam ula shimti ke shuki Chief Executive Member CM hak arphau terik ujeliu tang nak benta prabanai ki barang sah hak samoi sansnem jokani ke yeng dorbar KCDC. Mare shimti ke ni ke shuki ula perta jam dak baong. Kum unong yalam unya kun bansiu tulop testa yaki pras pangut kinong tray joka KHADC knang ba kinom ngat haka apot slam tulop kum kinong tray ka JHADC. Ki MDC haka ni ka snishim ti shuki CM uba penyat CM kilai kublay menti reka baong dan bok ba penne ban penkut yaki prabanai badang sa joka samoy trekam joka ni ka KHADC. Hadin balapan ki shuki SEM betmai ki MDC kila ai ke jingkran kit bok ban penkre ke jingya lempat hamadan election kaban salong haki khmat banai jang usnam arhajar arhusau. Nalor ke jingkran nau CM barem ba Tito Starwell Khan la yoru ke jingkran nau CM betmai ba penyat CM ba ulaong ban budin amtang yaki bil badang sateng henrei yaki kam ki bakta ya kajat benrio. Kemudian Jinglong Jingman jongka KHDC hoi haduk menta pimpat PE pimpat don ke kubor ke ban yok song ba kan don ke jing dom yok tu lop shuki staff ne kinok way jong council te kuman chupun kan mau KHDC ka total strength ka don kumba praspa tamduna ringkat ba kentuk naduki officers ki engineers ba lo te Bat kani ka jingdan jungki praspa ngut ki staff ka strength ni council kabu ya ka council ban penlut ban siu ke tulop kumba sauklur haka shisnam tamduna te ladangi ken haka shisnam ka along san pokulur tam bat kani ka san pokulur tam marshiteng ki bangiyo ban siu ke tulop hangni ka debit naki own revenue naki own resources ke bengidan ki jingmi naladi ki bakan thuk ka professional tax namta ki fees kini kita ki ba bobun jat hani kidan ki tolls ki way te kini ki royalty naki minor but ki niki kini ki ding ki way te kani ka penlong ini bangin yo 50% nak kena expenditure habidip ke establishment ke bengi yo naladi bat ke batampat nang ta ngiju yo nak state government ke bengi ong ya kata ka share ke jongi ke bengi yo nak major minerals kamtam no doyong te kuma pilakip hadin baka NGT kelak khang yo doyong hapo Meghalaya nadu usnam arja khasaw kani lu kadi kawai ke balak bu jing sebakan wan tikana kani ka jingyo jong ka council ka bari ka baha ban yo na kani ka marpo khndo khantam doyong Henry Kidon be hipat ki jingmi Kidon ki bang ngiyo adu nalor kini ngiyo ru naka motor transport share ka collection naka kani ka tax on motor vehicles te katu kat ni benta ka Asia ka council but kini ki penlongi berlak ban pendap te Henry kamut pak bangi lak biang Henry ki don ki cap ki ba bapli ki staff ki officers ki so syapti yang ki so seir yo ada si kapoi kapor kensan ki do ya ka tulok te nakaliang jungi kaniru dikawai ka bangin shipkia ba nakaliang kan ka kenhon bak mai ki isi bak mai ngin penti kena ba kanam don kum katakan jingdo tulop hangi poke HDC kumbalong hapo JHDC but Garo Hills tengin pinti kenai kata namarngi sotu ladakan deko terekam hapo ka establishment haki departments repair kanwanra kajing deko terekam hadu bat kipai ba te bakanam kata ya kajing du nong yo pai ba
haki benta ba pher hang ni po ki Santali ki district ki ba kentup ke East Khasi Hills ke Riboy district ke West Khasi Hills ke South West ba ke Eastern West te kini ki district ki bahab ke cimpet jong KHDC in persyangkat bala ki badan kam let's say nadu ki judiciary ki badan kam hadu ki department ki office prepare kinum shen juga dan nama kadang dan kam ban strengthen dan kam ban kenklang ya ka establishment jong ka council handi Kaseng Khasi Students Union KSU hadir ke jing khandra kot di kinong trei bar jela ki bawan trei ka company Spika ka ba pentrei ka surok nongston ramrai kershai kelalap ba kidon hadu arphongut AA kinong bala ki bawan na ki we par ki jela ki bam biang ki kot kisla bar kaseng kala phalit phai no eki shaki jaka ba ki wan kaseng KSU rengkar ka jinge trelang kinong elam shnong na ka thain ramrai hadien ba kila yo jingtep ba kidon ru kinong trei ka company ki bala sedang ban le yap mat ki kan thei khna ki ba na kishnong ki thau kila let ban ya kendo ye ki he ka te ka company hakaba na kaliang juga company ru kala wengkam no eki arngut kinong trei bar jela jongka din ba kaseng kala yo jingtep ba kidon ka to ka deki lo trei juga deka company Spika company ba trei ka frok nong ston kasai ba kida wan sibun ba ki lo trei ki ba thamai te na kaliang kaseng na ka por sektor kumba jude ni syak cek ikut selagi belum kam tim taga sengil ni wan pan cek ikut sela bat nila siamba hadu arpu ngut maka sispa tam pinong trei ki bom don ikut isla te kumta ka seng marmar iki kala pha no sya kajaka ki bakiwan bat kunju ka seng kala manaru ikane company ba nada tuan la kinong trei di ban biang ki ikut isla bat nginum sya dari liru ba ki nong trei ki bawan trei ki barjela ki bon trei po ka brinyu trap ba wan klan ki kot isla ki biang kat kum ka interstate migrant but workman act te hakane ka jing wan jurep ka jungi jing check jungi kini ki kot isla jing kini ki nong trei ka balengo asyam ni syamba ni lapen ban ba don arngut ki breu nagane ka company ki ba hajing sya kum kaseng hi nila ai ka jing mana ka patung ya kane ka company ba ki bawan tre kane ka jaka ka jungi kim dei ban le muslia lane ban 1 watt tanga 1 watt lock chini saka jaka ka jungi dei ban pet tengor bet te ka kam laju ya kam laju bat kumju ban wan tre be kane ka kam bang la ban shat iki ban tre kane ka surok nong stoin kam prai kersai ndai ka balingok play ngi semba arngot ki le iti kam ki ba ka thanhi ka nongstoy ni ka West Kasili barok away ba nyemlak ban pediang te kumta ka steng mar dor abangi syami kini ki briu arngot ki ba le kini kampo jan te ka steng kala ai ki jing sneng jing kraw harkat ki briu jong ka snong kumju jong ka nega company bat kumta ka company ru ni ai jing ro khendiat lemar ba kila back kam no ikini ki arngot ki briu ki ba le ni kampo jan kasang kamana juru ya ki briu ki barjela ki bawan tre kan ka thanjungi ba kimdei ban mlien ban wan watlok na wat tengah sini cha ka jaka ka jungi dei lata wan tre bet kum kinong tre ban menta ni ai jing sungu ki briu ki ba pentip ingi pangkane ka jingjia ba ngilap akapor ka babiang ban 4 don menu marladangi ni syam hadin habot ba kini ki jingjia kelak dabja ba hadu ba longway sini ba poi sidu sakam rathia ba poi sidu sa pay de kata ka along deringi ndrei mentap dengi ai jing sungu yaki bregi ba ajin tepingi pangkani ka jingjia bat kum kani ka jingjia ngi manaru ikini ki nong trek badang sa ne ba kinum million ban wat wan wat tengah wan lok sini bat lada ngilap kaseng hi kan le ka petia ka ba ngidei ban le ni nakaliang jong ka dorbar sinong mo thungweng aden mangila yo chingtip ba nakaliang jong ki ka KSU na po ka
Nong Stoin Circle West Kasihil kawan ban page bat chingo ya ki kot kisla bat ka ya borok gicing .com nak mata kini kinong tray hapo kaneka Spika company kaba tray ya kaneka project napo Nong Stoin Ramrai Kersai bat nakaliang jongiru ha kabang yo cingtip ya kaneng la lek ban ya tray lang nak mata ka aka kabaha ban kumjuro ban wara ya kata kacing bah ha ka imlang salang hapo ka sinong ka thau pila le ban ya trai lang bat ki ha ka ne ka por ban pila lab ba kala don ka jing trai ka bala persang ban ya baik ha kini ki system kan thi ka bala dep handai how no system pat ni lab ba ka don ka jing bom long jongki katu kan ngot ki nong tray ke ba kim tray tang na kamanta ka kam jongki ke bala ban set ha kan ka surak lane ka kam jongki ke ba maki ki de ban tray henry ki la persang pat sadaki we pat kilat kilanti ha ka ba ni lab ba ki long ki jing duko bat kum juru ki long ki ba pentot ya ki imlang salang hapo kan ka snong ka jongi te nak ta ka daw ha kan ka por ha ka jing don lang bat ki rengkat bat ngi ngala sim ya kanai karai bat ngila yo ru ya ki ka yo iro bat ngila lab ru ba ki don katu kane naka liang jong ki nong tray jong ane company ki lale ki kam ki ba naka liang jongi kum ki nong sing snong nim la ban pediang ti hadin kata bade ngila sim ya karai ban ngile kut ru ba nya ha ban pha no ya ki ban lek phai no sindan na kane ka jaka ki ba maki kisa ti naka liang jonga ngam don sibun angli de hadin ka jing one page jong ka kesu na po ka Nong Stoin Circle ha ka bide bat ki kot kisla jong kine ki nong tray company ha po ka ne ka Nong Stoin Ramrai Kersai hadin ka jing pentip ba kila one ban page ha ka bide bat ki kot kisla hang ne ha ka snong mothumrui rampar na kamanta ki jing don kam bat kumjuro ha kabide bat ki kot kisla ki ba maki ki de ban penbiang ko malap tha daki kini ki Kasenjuk kiseng bahalang narilum garu bakan thop ya ka NGCO NPPE, CEPRD, FAF par acek kila ujor daka mukot duma persha eki brio ki balate karkhana ding hakathain tikri kila ki batmu ban penjulor bat penjot eki khlau bat ki ding bakan sai nakate kathan kani kasenjuk kala ujor persha ya usatar uba te karkhana ding ha balbagre usumir satar ha telapara urohit rabha ha hatigaon Ugayas Hamothapara, Umohibur Hajugir Jhar, Usakar Ali Harosai, Bat Ukalu Harosai. Kani kasunjuk kala ujor persha ekini ki bri ki bala te karkhana ding bean hakite jaka bala jer kerteng haneng. La ujor persha ekini ki bri halor ka kendon an joka Indian Forest Act 1972 section 41. Yan, jogi jar biap ni onga. Tahu, mesin take parang ko daw department ni mandi ko bay mang. Wan nga daw may bon ka sport to. या खुली काम करे ओए उधर फुल बना लगे तो ले लक्ष्य जो ना लगे ये खाना बोलो हां ए ना लगे तो मार के ए उधर ना लगे ए लगो Kum kadak ban sngongo ban penslur bat ai mensim ya ka jingtrai shida jengki pulit penyat kali hasilong traffic police hakani ka ayom liur ka ba la ban penthut ya ka trai jingminat jengki ka Frank Yamaha motor haka arpho tarik ujeliu kala no senyang light spa tali ki jan kup daslap lani ki raincoat shaki pulit penyat kali hasilong traffic ha office superintendent of police balapdiang sngo bhado ba Sylvester Nongtenger SP East Khasi Hills. I appreciate juga work juga Shillong Traffic Police, especially new monsoon, yang how new slap, so tanggung tan dari
Ini quality wise ni tambahannya ketika company kepada Ignite kita cek online dulu dan ke cost makam lihat tentang kata dan kepala print dulu kepala dong ke print dong ke logo dong ke Shillong Traffic Police dan ke STP print entah thank you as part of Jongareka Corporate Social Responsibility Initiative and Appreciation the Shillong Traffic Police Department mengatakan concrete efforts and endeavors in maintaining law and order in the city. We distribute kenika Ignite rainwater radar suit tadi 10,000 mm water resistant, high visibility, lightweight. The of jacket is such it helps to make you smooth move on your turf and can be worn when you are walking. Tangkap tahi, tangkap appreciate ya ki Shillong Traffic. Next, bertinjang nak. Pangin seleb yang asal ke second phase, mungkin we are trying, but kan so long soon. Kaseng kinong rap hapo kalama joka Hill Farmers Union hapo ka jingalam jong ba Commander Shangpliang haka arpau tarik ujileo kalalet ban yakendu yo menteri katanat veterinary ba AL Hek ban kerpat ba on mang ka jingarap ikinong rap ki ba rijingri kentup ya ki snyang ki masi bar ki siar ki balayap na ki daw joka klam ka klam kalapen khlem ki ba bon ki jingri ha kinong kendong kani ka jingyap klam juki snyang ki masi bar ki siar kalapen hiran ya ka yo ka kot juki nong rap ka jela kari khasi jantia kila kerpa da ka sorkar ban kersha neki da ka pisa ne da ki sembai jingri bathamai kum ka Hill Farmer Union hadin ba ki jingri jong ki member jongi bat kum juro ka jing ujor na ki babun ki nong ri jingri ki nong rap agbe ba ka jing yap jong ki jingri ki jong ki te nakling jongi mata asni lawan ya kendu yo menteri jong katanat veterinary rengkat ke jing kerpat ba nakling jong sorkar kan yarap lakumno marsiteng ya ke jing duknong jong ke jing yap no ke jingri la kalong kisiar la kalong kisnyang bat kimasi te halon bene kamat nak habangi la persyang ban keli nakling jong minister la itu hok ingi ba kam dan keno ka fon ka balamang lupa naman taban ai jing yarap ya kini ki jingri lain no tang lada kiyap na ka jing penjulor jong kamariang ka pamut lese kiyap na ka jing tua ani kiyap la consider na ka liang jong ka natural calamity ngila ban ong tenri na ban yap klam ane keno ka jing pang kam sindon keno ka fon na taban ai jing yarap tenri wala kataru ngila ban juri badi ban yarap ti ong ba nakling jui in saya keren ban chief minister ban pej ba nakano ka fon nakano ka benta ba on la ban yarap khamta milih kidon kini ki norep ki ba ki cooperative society ki norep ki bala shim ya kini ka pikri mission ti kini ka pikri mission kam dei ka ba shu ai jingrap ka don rengkat bat kalun tela da kilayap kini jingri kemun kala ban sio tela ka daw ngila ban juri bat ngit scam ba nakiliang jong menteri unsing kya ban ngit scam ba chief minister un menjur lot tade kawai nakimat ki ba ya kendu jing ya kalau habedi ba jing bom biang ki doktor haki dispensary jong ka veterinary jing biang ki dawai hagaliang jong dawai nagling jong secretary wong la persyang ban pen biang ki dawai nang taban ai sikini ki jingri ki bapang masitom dan rei habedi ba jing bom dan ki doktor ki la kubure kane but ngis scam ba government kan sa shimkhya ikne ka benta ka jing bom biang ki nongtrei haparo ki dispensary kum kanuksa kum hawas kasihil ki doktor ki tang prangut undai ngot kimla ya kaban kobar ya baro kai habadon kino kijing yap lan kijing pang jong kini kijing ri hakoi kaliang ngisnu ban ai khublei pade ngila yo jingtip nak ba ila kentip singi minister ba yong insa launch ka ya kawai ka project nak kabenta ban wanra ya kini ki mobile dispensary bat ka call center kini ki mobile dispensary ketung kijing sutu jungi kin don daka kali hakaba la don keno kijing pang kijing jia ya ki jingri doktor kila ban lek nang kali kin lek check le dawai te ya kini ni ai khublei hapo kijing lam jung ba hek bala shinti ya kene
lai thu yang ini bensa launch shen yang ni ka project ban ai jing sumar lang baki kali ini ai kublai ya sarkar kum juro ngilai kren hak bede bat namar nak ling jungi kum kahil fama union tang shen ngila pen apply da kalun ya kini kinong rap nam ta kini kinong kibari ya kini KCR jing tumu jungi pen apply da kalun kalong ba kenang bakin yo nalor karep kariang ke thung jur thung sieng ta kini yo ban ri ya kini KCR ban kapeleng dan ri ngila pen sim da karam dan ri ke jing yap jing ni KCR kalong ke bon ba kumba 20% ni ai ki yap KCR dan ri wala kataru nakiba im ni sukmen bengilayo ban penya yewi kini kapeleng saw dan halor kaniru ngila bu jing tepat balak num no kin ai ke jing yarap hakabede bakane tinggi skam ya kaniru insa le ai te bangan phai biang tu kui ka bentah ka ba yade bakane ke jing yap jing ni ki masih ki senyang nakling jing government kam shilio ya kata ka report ka babun bakin yap habun ki caka te ngi kentu long ba jong pi kita patai kubor bakin pentip nama kidon kinorep ki bom pentip habaki yam ki senyang ki siar te kamdon ka data ba government tinggi subhaban kentu yik tu ginong reaching ri la long ba society la ne ki individual makin pentip haki office juga veterinary kenang ba government kan yo ban lumi taki data mahadu benta kumba ki ong hanak yo jing tip tang ru tli ki badan officially ba ki yap ki masih dan rei kum kan uksa tang ki senyang jo tu member jungi o ki masih ne te president jo ki senyang jo na west kasil ki don da ki tli ki balayam sanpu arteli dan kini ke data badan ke government kamaj tingin ko no government ring ni ong ru menta bagi di ban report kan jadi ban yathu ada kedon ke jinyap kenang bagi government ru kan tip kenapa kan la ban le ai jadi kini ki katok ni kimat ki bangilaya keren baru menteri joka veterinary ya ko masih benrap yung ba kata jinyap itu masih don ki jingpang kum bangi ong kedon kam hi nadu ningkong hi kumba katkum ke jing suthu ke jungi kalong ba nadu ke basdang hi di ban ai inject ikini ki jingri te hateng yo le se kidon ki bom ai inject bat phi lada bom ai inject ting lada kiwan kini ki sniang ki bana shabar ka kta ki kem ki baidon klam le se ki beren jingpang ka ploy ban sha kta ya kini ki sniang jungi lokal te na kata kadau ni kenturo ya ki nongrat ki jungi bakinda ki ban ai ya ka inject ya kini ki jingri bat haju ka por kawan ru satu wiji ya baduna kini nong tray duna ki dawai te ya kani ngilaya keren sani tinggi scam bahkan kadon ke jingnya trilang ni apa dengan ke department bat apa dengan kinong rap lu ting dawan kidon kinong rap ngim keno kata don ting kinong rap habawan na bateri ban ai inject kim sha ban inject tekani ke jing bakla ben te nang ni syukmat ni kwa bahkan don ke jingnya trilang kawai ke department kadunai kita ke manpower ngilak kerpat ban penbun te nakling chu kinong rap lu nong rijing riru ke di ban ai ke nyeng ka inject mangi ngilatip mangi ya terag ibabun ki nong rap kum kanuksa kidon kinoris niang kumba yo anis kini kita penbiang tik ya kene karukom ai vaccination ni kejing ai inject te habawan ka klamur ka jia kim dadon kata kajing yap anu kata kum hang ni ha last year ngedang ya keren ha boy rembong blok kidon kijaka di baladap ai dawai kimia itu kibom ai ngamut barang injection kibom ai injection pada kiyap te hang ni ngidon kami kajing ya trilang la kelong ne government la keleng jungi nong rabro la tengi nong ri jingri te katahi teng habawan ka klam wan ki kino ngidon tahu ngidon kam ni trilang ngidon kam man ndai than bangin syu keno tangi kawai kaliang ni hab hibanya trilang Haka arpau tarik Julio Kaseng Federation of Khasi Jantia and Garo People East and West Khasi Hills Zone hapo ka jingalam jung President Kaseng usamla Bante Lang Khalat but General Secretary usamla Firstborn John Marngar kalalit ban jurib ya ka Primary Health Center Hashnong Meriau ka bahap hapo ka mau Rashan Block hakaba kani Kaseng kalala badon shibun ki jingduna hakate ka PHC usamla Firstborn John Marngar ulayat hu ba Kaseng hadin ba kala depan jurib kalalit ruban ya kundu yo doctor in charge jang kate ka PHC hakaba ulayat hu ba kani ka PHC Meriau ka de ka bala penyat da ka NGO ka bala tip kerteng kum ka Karuna Trust bat ba kani ka PHC kala don arpusan snem menta henry kadang duna hakaba ya de bat ka ka surak ru kamlong ka babha bat ka jingbam biang jang ka boarding ka bala penthut ya ka rukom trekam kani ka PHC Uniu doktor ulayat hu ba kidawai ba aira ka sorkar kimlong ki babha bat kim ai ka jingerap ka bapaka ya kinong pang. Kumta na kaliang Kaseng kala kuntu jore ka sorkar ba wat lada kani ka PHC kamde ka bala penya da ka sorkar henry kamde ban kensting lani ban le menti tang namar bala penya da ki NGO.
Kila kentu ba kadiban shim khialang ban penbiang yak indika jaka aijing sumar khnang ba kanum duko hakarukom trekam. Ni kumga seng FHP jongka Eastern West Zone Iwan Bandirip ini apa jongka Mariau PC kalau bangi wa bertip keji ta ki jinduna kapa nagliang jongka ni PC kalap dan nagliang di Trei tam nadu di South kan itu doktor in charge tu di PC de hadin kapa nagliang jumi pesai yo beri keduk beri doktor in charge beri pit ya kan Mariau PC ila lap sibun gijuna ang beri PC beri kong kaba nagliang jungi seng ang bangi lap ila le jurip kalong ba kalong kawai kaba dura sebab pelat kaba buat kinong tray ang ni sistem kabun namar ba ka jingwan thia jong kinong pang kamtam kini ki nong khakun ila ong ba hakashibnai di laban poi de spangut ki bon khakun di lada kambiang ni apo PC kamot ba kalong ke ba sistem hudu kata nomor ba kidon kam ban site kidon kam ban clean kidon kam ban sibun kidon kam badi ko nomor atip ni ko kalong ka boksan hudu kata pas kuwi pat kalong ba kabar kalong ba kajing gumbiang kalai kajing gumbiang kalai kalong kawai kajing duko rekap abadi begini ke PC namar ba kumba i doktor in charge ba krem kalai nyumla ban tri bhai ki kam juki namar ba jun kam sipun ki tiar ba pun kam lagi lai de ki ba ngi kwa kalong ba di kerpat lang mai sarkar ba sipia gini ki jingduna abadi begini ka abadi begini ke PC bat sakawiru malai kalong ba surok kaba nanti na po lat piduri hangni po PC kalong ka pasniu hadu kata-kata kaba nagling jungiru kidukhat to seng ila sakhi ila kijak kikman apa kasurok kala julor hadu kata-kata wat ini kinu tri staff le so bateng kadang kapor ba nang ni kadang kinang sistem sistem jur palat umban se ban lek ban kit ban bahi hadu nanti na polat PC ke kaniru kri ko ai ka ba long ikwa ba nagleng jong sarkar ba kan simkhia halor kani khrang ba kanum pantut khamtam ye ki pai ba no sinong jong ka area borok we jo kamaria sakawai pat kumbangi ngilalap naga i doktor ba ila itu ba kawai kabaduna kalong kadawai kejingyo e gidawai PC kalong kabaduna hadu kata hoi gila beriyo aga sisin sibenai ndrei kei kabaki iyo kalong ba kimlong kita gidawai ha aga ba gila ban terekam hadu kata kumbala itu doktor ting nakaleng jeng doktor ihabat ong kini nopang jong kibawan singdawa ini ba umban se ban apa ni sebar namar ba ki ba ki dawai kiyo na kasaka dawai ki ba kiyo ban sam ni po PC ki free mo ki dawai ki yo ai kimlong ki bala ban rekam hadu kata di umban se nagleng jeng ilap ba warada kani ke PC kembali ba penyak jaga government mo dari lapanya jaga ni karuna terus kawai ni NGO ba page jaga ni ke PC nagleng ki doktor Tristam kata war nagleng ki pag baru kembali ya ke bangingi lap i bangingi la pan dem kapor dari ki ba pag ba di pesngau ko ba kalong ba doktor ilong Tristam kata wat teng ru kalau nak orang dah cepat dengan kam, keloi benerap, keloi ru balik kam.
Andrei ke ba duna kalong ba jing duna ka bangi ngilap kalong sibon gi duna ngado ka ko bang ngalam mission menne kalai ka de gowei ka surok ka de gowei ban kita ki dawai ka de gowei Andrei ke ba nang ngilap du menta kalong ba what kini ki building ki quarter ba ini ki dalang ki staff ki bansa ki dan guna haru kata te ni pat ek sarkar ba lak mukum no ba subha makin sibkialam abadi bakane khnang ba namar kar kadai kau kawai kadau ba namta kadang ngathang khamtam khane po mariaw namar kadai ru namta koi khia nadu ki khlung ki khna juru adu ki teman kitan kami koi khia te nagleng jungi ni kerpat dagwa surit khamtam ba lang no video simkhia khnang ba kam ki jam hane popisi ya baik begitu sakawai nagleng jungi kaseng kalong ba ko ono gumde nomor ba nitip di staff roi apa jadi jiu ke kebangi ngilap abdi staff ndi bangi nyero ndi bar ki baru tidak ong kata ba jitri abdi staff ki biang nomor ba ki tri staff mu kata dari ke bang duna kalau ni kedik infrastructure agba ka government gare ban pek kini tingi ni sukar par panang leng jonga government undai ba session bala pek NGO wat hangno ro warada kini PC la pek NGO undai syo banong ban insting no lene ban le mentino ba tang na ba pek NGO dari kini ki infrastructure baro kadi government ban pek ini dapat balam no sarkar kadi bersim khialam undai ba tangi di jaka ba di pek sarkar kat pek undai bomdai so ba ban pek sarkar kan pek so ini negleng ni ko ba lam no ta sarkar bahkan subha bersim khia khamtam ye gini ki jaka semua nongpang nang ba kanum duko ya ka rekam jam tengah po si berkumpul ni giwe si ru Uba AL Hek Menteri Ketenat Fisheries ulayat hu baka sarkar jela kala terwa hakinong peniat ka Khasi Jantia Fish Wholesalers and Retailers Association banbo eko formalin testing center yakidokha hakashnong Sidon Riboy District. Yakane uba hek ulapan pau hakajinga kundu yakinong yalam joka association hakajinga lam uba Mitchell Wankar president barkong Helen Dekar assistant secretary haka arpau tarik ujaleo hakamrat rekam jungu ha secretariat. Henry halor kani nakaliang ka association kilapan pau ba yakani ka kam kin saya kran shwa haka senjuk lakin priang ne em yakate ka jing terwa ka sarkar namar haka jing shisha ki kwa bakani ka testing center kan don hakli yodu haka ba ki dokha ki ba wan shalan na shabar jela kila rung haki yo ki hat hari Khasi Jantia andram kade ke balai all over India minta south to kale north to balai baro pindale kai susuno pilap ki badehi ka dokha rohu kadai bena pa Andhra Pradesh di kiwi state ke bahe ke consumption ke bon ru bakunta kila ban kibri kila ban bam ke ni beleng di consumption ni kan do chel mo de kuju ko dok kha ya all of menta Andhra be ko dok ko di India empat kan nama jing keren kadang ya mesti jing pelak di tempat dah. Kalau kita jadi kambu untuk jeng kerpat minister. Ya, demi huk mereka jeng kerpat, mudah man dan kam pada banyo itu dokar kau itu sebab dia bantes suami dan kam dia jaga tes minta pada government kepai proposal lista kat bangi pada ni kam long video ni hayo klik uduk ni nama kau automatically lah dep lah download ke dokar lah DM. Minta yang hamrak yang ni kan ni kecil Indonesia members yang association ke ini saya akan duduk yang pada itu penuh. Tik iPod ini nak kalian jom bisa kamu iPod ini piban, jawab iban. Dalam ini ti long jadi baik yang perlu for mari ada semekara yang association tinggilah. Ayo penuh ni kenduk yang tadi. Untung dan nombor
maka dari khabar itu mi dari saya ki beduk usuk pi entah ni dok kha tuan nak barang beduk usuk umla ada ban bang sepak kilo jangi pada dari berham entah dari khabar dari Bapang di stop ni pun bambang do bila senjing orang tu. Tuan ini hiru yang ni lenai orang tu kat lagi petri bangi kat lagi belum keba dan jingni ibadat baria keba jingni dengan dok kha ke petri besar dok kha minta kimlang su. Kejing dia kalau palak di bang le ni. Kadang wiwan suan ni. Kalau kepuas pada ni kuat hiban niok pada confidence ke pai bak em pada dok kha kadang pokok bersubah ni di ini bersu selak betul mo yang kuat ni pemerintah ni please dia aku khang biang Bangsul kau kiwa pidan banong dia dari tu ki meeting ki nilai dan di nakaliang dongi Minister of Fisheries era Kristami mat ila ongi ba lagi mo set up ya ka testing center hang dia Saidan orang po Ribuai district akbang tu gidon di cold storage ti ya kani ngendang lek mandra ha ka sion ini kan apa kali andre ke jingi kwa he ke jingi kalau baik ba kinondra testing center ang tay kli yo be namar ini syai mo mapatay ka di ka jaga ka ba ni onlo bat ka jaga ka ba pero hot kimar ki ba poy nakalang ki poy ang tay kli yo do ti larani le ka testing ang dia po Saidan ti nginapan simswa ya ka ay ko kon bala kata ngem so ngem do di percaya menteri ko kya mo menteri ko kya iba along lo concern ni help jong ba jong rong bam ni ka dei ka concern ka dei ka jongi ki nong di nong thien namar la da kata kamar ka ngiwan ra ka bom nong ban ba ini hai asam mlak ban ba batang ko ngan kren shai ba hang ni mga khamyo ang kren singi ba kalau bom ni pi ka dor dok ha ka dei ka dor ka marbam ka batatam nagi bamro te nang ni na yo dilang jungi haba kapor ka bakarem ka dokha kan rem si pau bar arpo ka te ka bamut ka average ka dor ka dokha kalong si span rupan nangi ki na ki wholesaler mo na ki wholesaler na yo do te ndle lada pin eyes of take injection ki formalin kini kitai pin bo so no injection no ni utai ka dor ka dokha kala ni no san sepatu ka pi ka ta ka common sense Pimlom la ba pin pendon kam di dawai ki barem pilan dia dah dor ka batam namar ba u ba mo ba do kha sitiru barem ka bai kaliru ka barem tenam tiu do khan dengan situ menta ka do kha ka na ka crisis dang meneng yo phone ba namar ba slabjur ki ba bon ki jaka ki de ki jaka ki bam kem siang rong ti ki jaka ki kacharon ma man itong do kha menta ka do kha ka larem mar kilai kali yang ilan oban pli Henry mangi ngem kerja yang tak jupli yang salah punya kondo yang menteri kakot kakia yang salah punya kondo ya commissioner juga food safety but yang saya keren berki namar bangi ni hadu mentang ni sa akom domba ki sampel ki bagi sim ki denang no mente sampel bi ki bagi sim ki denang no balai ni hadu mentang ni press ya kakli yo do ba bingon ba pinbo ya testing center bani shai lang din bani shai lang dipat ba te mentang yang kwa pada dah kajengai te kamut ba Andhra Pradesh hang ni apa shlong jing sumdo sumpor sausan sini talaga ni penyang so citang kali baniele ta testing kini kita te nang tu pada saban luat yang sini te kanang bom por susu nalor ba de gamar pon te don bak ba hang ni apa shlong jing ni bon ki ice factor ni do balai tali te ngila kalak palat pada ke jundot kam tingut ki dokha balai ki fresh ni kalau mangila pun biang tha dei tai da ibangi ni kwa mdai bangilong concern yano ru dei ngilong concern yo pat ba nong ba maka ju kamar
an ban yang sisien ka ba ngi dia yo ka ju kabar ka ba mangir ni ba ngi Haka arpau tarik jeliu, usordar jo kasnong umkrem rengkat bat ki record ke executive committee jong kasnong kila pha ya ka jing penshai ki pal ba halor ka jingmi ka jingkan tho hakila pathai khubor hakini ki khndiat sngi ki bala dem ka ba ong ba la pendan kam baklai ka pisa na ka scheme pen khana ha kasnong umkrem kasnong ka ba hap hapo jo ka mau that rasan block Lengba ka video kapala phar usordar kasnong umkrem uba YN thaba ula pensyai bakani ka scheme kamdei satya kapala penja lani kapala pendan kambakla hendre kare ka scheme kaba one slam bat menta kila sedang bat pentre kam ya ka benta kaba but jong kani ka scheme kaban long ka jingmentoy na ka benta ki babun ki pat ba no snong jo kasnong umkrem bat bakani kalong ru kum ju kum ka jing pensyai halor ki babun ki jingkan tho ki balami hakilat pathai khubor Saudara bat ke executive committee jong ke sinong kram ngapen sai halo ke jingmi kubor ha ki YouTube ha ka santarek mentau benai jun ka baong ba jak klep ka pisa pan khana ha sinong kram kat kum ke jing sisya kane ke scheme ka bangitip pajba kum ka scheme pan khana Kabangilayo na ka office jong video mau that kesan block kala long ka scheme kabala sateng kabala slam bat ngapan pau ya kas jing sngaw bulom na gabanta ki exodar ki bala sedang ban pentrei ya kane ka scheme ya ka first installment kabakim patla ban pendep ya ke benta ke badangsa ya ke second installment ya haba kasnong kala penkup no yang kum ukli jong kasnong usol dasnong ngaladon ka jing sngaw kia hakbayadai bat kane ka kam sateng bat ngaladon ka thong kabahakmadu bangan pendep ya kane ka kam sateng Katbala ngalapasyang nagabanta banle ya kababhatam ban penbaik ya ki jing'e ki khongdong ki mongdong kumta daka jing'e sutu jingmut lang rengkat bat ka komiti i jong kena kapan khana lambat ka snong hi bro kawai bangin tray pendep no ya kena ka jing tray ada kajing snangu sikadai ya ke office jong video bat ki stop jong u ki badai pek ya kane ka scheme da kajing ya try lang rengkat bat ka WWSC nilayo nagabanta ban pentrade dep no ya kane ka scheme but nakaliang jong ka office kala pelat no ya ka pisa kabadai ka second installment nakaliang jong ka committee kalayo nagabanta ban let's say no ya katay ka pisa but kani ka jing pentray ya kani ka pan kana hidon kibala pentray da ka committee bat kidon ru kibala pentray da ki longying hi haba ka committee kalayo bansay ya katay ka pisa naka akaw ha ka jingya don lang nga usoldar la depsu lutno ya ka baha baro siya ki badai kinongyo benta katkum ka jingyo kumta nga kentai lane ngam sngaw yahap ya katay ka jingpen mi khubor khlem kanong rem kumta nga pensay ba omday ka jingja klep ka pisa hanray ka susimpor ban pendep ya ka jingtray kat hadu banda penbit penbiang namar ba kadai ka kam kabala sateng
Kabut seniau jong utrai ka wei ka tendur shed ruti harong ram tura. Ubalapan kelai ka tarik pat benai bakut kerta jong ruti da ka bat thep haki plastik bat thamai. Pat ulat ho ya ki tarik pat ki benai ba kita ki jingbam ki dang biang ban bam. Ladan ki bayo ring video ya kanika kam seniau jong ni utrai dukan. Bat lapan priang kubor keleng kasor tura leng ba ki social media. Tang hapo katu kat ni kenta, kinong yalam jaga Garu Students Union GSU, batu officer Kastanat Food and Safety Ujala M Marak, kila hiar syarong ram, bat kila kang tala mardor ya kanika tundur ruti, bat ya kedukan kabadi ki marbam na kanika tundur, ban yada ya kajing im bat kajing ko jingkia jong kinong bam. Dan dukan ko cepat deh, cepat ninjok, inquiry kaman ninjok. तो 3 दिन के लिए क्या ऐसा क्या हो गया कि उसको ऐसा Sil khai ngayan. Karut dinang itu karut. Jauh ni mananggen. Ay saksa daksak na lang yan sir. Hindi bigil man sa paino. Ini kalan ama mungkin salfai perang kemun mangbung besok ya. Kebadi nasa. Aro nako next yung sa inyo kumain na. Deh. Ang kunin ma? Waduh. Anong kunin mo? Ay aro ntis. Taksuri bang komando di. Bangjok ya. Pada itu ki kubor ngila pois ka pakun tarahadu bangin daya syambiang kublai shibun.